Tong ini pek yung new sentiu bang order online na kami show. Uno sentiu pun sin hi kibun kiba pendan kam ha kebaker narut kumbaker kuper kum tu. Kila song bha. Kedon kini kita pelai kenang ban yok le ero. Las kem bha takar kom song. Wow, ui biang bha, ui jerngam bha. Hang ne po aru kita song bha dengan plastik, te mentang an loy not dengan plastik. Ars ngi mentang an ishwa kum ne dengan plastik baki song. Bat hadin kata ars ngi ngan satung patau kiu bakam he. Kini hang ne pat gede ki bonsai waya. Nakador as pa sopra kini lai chai. Na ibiang bhai ki namar baki wan lai chai kar kom reben jong ki ru belong la kajong uba kam stang nang tau uba kam reben bat uba kam reben shushu. Te kamot ngila man penwan dor ya kinu ki jing thong hakat kum ka rukom bangi kwa hi bat kar kom reben jong kini ki waya. Tang kom ne hila poi shak bakut kini video ba unbox ya kini ki waya bonus sentiu. Kublai shibun.